Kublai pi iwe pa iwe, sakana ka Amen Faithful and True Channel. Hakana ka sin, ka kwa panuan ra sapi. Ya ka jingkren ha ka por jong ka mas. Ha ka jinga lumlang jong kirang ba jong lightly ki diocese. Ka diocese jong ka archdiocese jong ka Shillong, diocese jong ka Juwai, diocese jong ka Nongstoin. Hapo Mairang. Hakaba i Most Reverend Wilbert Marwain Didi balong i Bishop Jong ka Diocese Jong ka Nongstoin. Ila keren pada werlang ya barok ki Kristan. Omde tang ki Kristan Katolik ria barok ki Kristan bandit pai sya la katenrai. Katenrai jong ke jingsai pa ukris ulawan ra. Pat sengap ya kene nadu basdang hadu bakut but lada pidei kamtam lada pidei ki Kristan badai nakano ke balang tapi sengap bahaya kene ke jing batai jong i Bishop Wilbert Marwain but hakane ka lumpung hakane ka porba ini i Bishop ikren la donru iwe pastor ni pastor in charge badan hang tu Mairang. But bishop ila keren ya kani klem rakhen yano pada nakabalang ayu re ila wer ya para khait pada Katolik bad bom de Katolik bandit pai sha lakatan rai. Itu ya sengap ya kani ka homily jong i Bishop Wilbert Marwain. But sale ya kaba ila wer. Ngai ngu yo blay traikan rat hakane kasngi kaba pernai kasngi kaba itanat kolong pa biet ngasngau kemen bat ngasngau sarong hakane kasngi bandon ringkat bat pi bat ban yo I ya pi ba pia bun katne nadu sngi tho ding menen bat menta kasngi ngasngau kemen bat ngau sarong naga benta ka jinglong kpa ka jinglong rangba bat ka jinglong nong yalam haying hasem ha kabalang hasnong hatau bat ha ka imlang salang pilong kita kipaya ke baklan kipaya ke bakersan ya kane kalong briuman briu ha kane ka jing impertei pilong sisa kita kebab ai mensim bat kebab penskem ya kayeng kasem habadon ukpa kadon berapor ke cingkemen bat haba ukpa unang susu ban peniet jalaki kun ya ki bamaki ki pet ki kmi katno kida ie chisha namar kitip bapidon kabor kitip bapidon kasap kapong kabau bleul ayapi bapilong kita kikli kinong da kinong ri kinong sumar sukher ya kayeng kasem ya kasnong ya kari bat kejat benriu kajing sngaw sngan habadon kilong kpa hakino kino kejaka kalong kabakrau hadu kata tengas ngukemen bamentagas ngi piakendu ulang hangne baro lightly ki diocese jongi southly le segi bawan representative naturaru ai ke cingkublai yaki Jesu narasong yaki rukumju te kohenmen ko para kilendo bi jongi ki sister ki katikes ki rangba balang kilong kmi ki samla haba ngipet bat ngipai ngimla shisha ban aingu klem da aingu yau blai hage cing im jongi ublai ubaptin lenti yangi hadu kane kapor hadu kane ka klip mat tongin long barabor ki bas ngongu kohen men ko para biet pai sha katenrai kijeng pule ba mentagas ngi ki athu yangi shapang kata pai sha katenrai kei katenrai jongi habangi keli ya kawakan si na ai katenrai kami na ai kami ka
kibana syane-syaneng kitip kami nae ka kaba penhe ya kawaken si hadu benapoi saranikor syali kata kabala he kabala jeliu hadu kata-kata henre ya pilaj hang ne mau maram haneng kendiat jong ka mau maram pisalap ya ketelong jong kawaken si kabarit ba henre enda kalapoi sya Bangladesh kala-kala kawak kabahe ngiwat ya ketenrai syai ketenrai jong kawak kabahe hoj ladon lapteng lang kiwei ru henrai kadon ketenrai kadon kajing sedang kohen men ko para habangi pai sya ketenrai gajing sedang jong gajing im jong gajaj benriu jongi kat nongut nangi kibala pule bat kibala keli pateng la pateng kijing yatu kana pateng bangi yo na kiwan ki jaj benriu chungi balai lakot yangi khasi balai lakot yangi ki penar balai lakot yangi ki khon khasi khara balai na kawan hato pilaju wat dia kata wat dia ketenrai bat balai menta bamangi ngidang don hakapor kabanadu menbarim balai bamangi mentang ngilalong briu man briu ngilanang lastat mentang ngilanang ban syong suki ngilanang ban syong kali ngilanang ban thok bantar ngilanang ban pule ngilanang ban keren ngilanang ban yoi akane ka perthai bat ngitip ba ka perthai kalong ka barit bat ngilayoi keleng-keleng henrai na ngiwan kumno ngiyo ya kane ui saya ya tu yang imenta wang kibriu kibayat ya kijingdum kilayo iya kijing syai kabakrau kaniken haba mangi ngipai syadin ngimpat nang bantok lada pilet haki sispak senem mensua wat laki jaj benriu cungi kimpat nang ban pongjan nrupu senem tam menta lada pilet syakitan kendong syatan lengam mangiong kimpat nang ban pong sapti Hausnam Arajar, Wei, Ngalacha Arunachal Pradesh, Hagatan, Jongka Konsa, Kat Bedei ka Miao Diocese, Markap Batka, Burma Bangiong, ka Myanmar, Mentangiong, Kibriu Hagatokapor Bangalet, Arajar Iwei, Kimpat Nang, Kimpat Pongjan, Kimpat Pendon Kam, Yako Sabon, Kimpat Pendon Kam, Yaka Shini, Kimpat Pendon Kam, Meluru, Kim Don Kisudang Yat, Teli kentei bercenrang kidang long hakapor barim bangsu dan kemen umpat don kamjang pilajukan mau ya kata ngatarai kalong kei kebamangi ngidei ban paidien te balai mangi menta bangi la long katne ngila syai katne kei kebangi dei ban le ui saya upankan mau yengi wong ko briu pej kajing syai kala palang hapi Ublay ulapan roy ya kene gejaj benriu. Melapan krau ya gejing kemen jong kene gejaj benriu. Kilasat kemen hakamat jong mementa ong wisaya. Balay ngilasat kemen namar kanikin habangi pai syadin. Kadai kei namar ngilayo ya kei ya gejing nang jing start leng baki school. Ngisanang ban pule. Ngilayo ya gejing nang jing start leng ba ki missionary ki blawan cagane gadong gatan chungi hoj ladangi pai dien biang yangi lahikai da uko hakaktin bengali henry hadin kamsyam la urlong kamla ban yahab batngi hadin kata lawan ki missionary Christian missionary bat ki lahikai yangi ngilaong menta ua ubi bat ngila pule hato pai din ko henmen ko para balai mangi mentang lalong briu katni pai syakani bau blai ulaong bau layalam pilayu pilayat haga jingdum pilayat haga jinglengok jong ki kimi ki pa ki bamen syua jongi kilayat hakani mangi ngidai si benta namar ladangi lahir pateng ngilong benta naga benta kani kajing yat jongi bangidang don haga jingdum henrai menta ngilayo haga jing syai ka bakrau kai kani ka jing syai ka bakrau ka jing syai jong ka jat benriu ka jing im jongi kalakiu kalabha ngilamiat menta ngilayo ngilachna ki ying ke bitenat ngilapeni tenat kani ka jaka ya ki ying jongi bat ngilachna ya ki ying mau ngiong
Henry menshwa tang ying trep rungidang jenjar. Kani ken kadi ke jing shai ka bakrau ha ka jing kala jong ka jing long briu. Kani kadi ke jing long briu. Kala don ka jing kala ha ka ne ka por. Pat habangi pai syapang ka jinget. Syapang ka jing im mensim. Ngilayo ya ka jing kala. Kecing kala ka bakrau mencuangi long ke ba im ha kata kejing dum kamut bangim tip ya ublei besisa hod ngi tip ya ka akor ka buram ladangi pai ha kejing im jongi ki kimi ki patamen jongi ki hikai ya ka akor ka buram ki hikai kumno ban im ki hikai kumno bangin ya dei para briu kumno bangin buram ya lagi jong ki kimi ki pa ya ki men ki para ki baying asem ki kur ki ka ki lok ki jor ki hikai jangi Kihikai bangim day ban ktai bang kam day ga jongi kam day ban tu day ban sim kano katiar jong kiwei kihikai yangi kani kadi ke hikai pateng ka hikai ban tip briu tip blei kata ka kentien kala adon nadu basdang kihikai kani henrei kani ka shai ka basisha ngimpat la ngim sem la yo priang mentang la yo priang ya kani ke jinget ngelayo pedang ya kani ke jing shai ka basisha ka bawan menta badai ukris ulawan yalam yang kani ke jing shai teu Paulus bukuj uang kumne ngakan tu ya pi ko para haka kerteng utrai chungi Yesus Kristus ma pi baro pi dei ban ya dei jingmut bad dei ban don kano ke jing ya pa hapdeng jong pi henrei pi dei ban ya teli lang ka wei Kani ken kadi kacing kendu jongi, kani ken kadi kacing kot jong ukris ublei ka kubor ka bawai jangi, syakane ke pertei syaka jinglong Kristan jongi kalong bamangi ngin ya teli ka wei kacing mut bat ka wei kacing temu. Kai kacing temu jongi bangin poi sya ublei, kacing temu jongi bangin lajim, kacing temu jongi bangin yo ya kata kacing suk lawei. Kohen men ko para biiet nak tagadao Paulus bugut wong namar ngapentip sa pi wong ko para da kiba hayeng asem wong pet pilale yu wong katba ngamut kalong kawei pauwei na pi ulaong ngadei jong Paulus lani ngadei jong Paulos lani ngadei jong Kephas ngadei jong ukris kohen men ko para pai shadien pet ya kabasdang pule ya ke history kano teli kabalang kadon kano teli ki kris ki don tang kawei kabalang don tang uwei ukris mentaru ngi kumju ngiong ngidei kebalang Skinner ngidei kebalang jong Luther ngidei kebalang jong Ublei ngidei kebalang jong John Knox ngidei kebalang jong mano babun kita kidei kebalang kita kidei kebai jing im yangi hatu Kris uman ra ya kata kecingnya teli u Paulus bukuj bula keren syai ya kani ba mangi ngidon tang kawei baladang ipen bakla ya kani kamut ba kading pena kamdon bat ngi ngim don jing im ladom don kading pena hai kasdang pule ladang im nang ru haba menta ladon kata gajing syai kabangila yo pedang akan digajuk ke menta pule ya gajing sedang balai ngia pat ya pra haka kerteng jong Jesu balai ngia per jingmut haka kerteng jong Jesu kanu teligi Jesu gidon don tang wei Jesu don tang wei blei henrei ngiakop hakane ka pertei bangadei na kata ka balang ngadei na uta ubang alabut uta kita kila ban ai ching im yangi teu Paulus buku jukan tu ya gani wang ingi pet pilakam ba pidei jong Apolos pilapam pikam ba pidei jong Paulus pikam yaladi pa pidei jong Kephas ngiru ngikam yakani kohen men ko para pai shadin pai syakatenlong jong gajing im jongi gajinget jongi pai syakajing sedang jong gajing hikai kabangilayo pai shadin pule ya ke history pule ya gijing sisa ke bamangi ngilatip ngilayo i kumbang ngilayo pedang ya kene gajing nang jing start pai shadin
wat cukup sarong yakei kabade kabamde namar kani kapapenjot yangi nak tagadau Paulus bukut ukan tu jur yakani ba pim dei banya paja pra kamet ukris pimla banya ot kendiat don tang wei ukris ya gading pna pimla banya ot kendiat don tang kawei ka cingknya kawei ka cinget kawei kading pna ka jong kris ka ba ai ching im yangi kani ka ba Paulus upan kan mau yangi ko henmen ko para bi iet mentagas ngi nak tagadau jisu ulaong biang yakani ba pide ban pai shadien bat haba pi pai shadien uang ngapan kan mau biang ya pi uang kori Sebulun bat kori Naptali syakap duriau syasilang ke Jordan ka Galili jong ki gentil ki briu ki basyong ha ka jingdum ki layo iya ki jingshai ka bakrau bat hakitu ki basyong hakari bat hakaserngeu jong ka jingyap ka jingshai kala thaba mangi ken kita kini ki kentin jong u isayanu tu lupa hagabau Jesu ula kuat ula keren biang bat ula penkut dagaba ong kumne Jesu ong nadu kata kapor Jesu ong ban ong bat yalap yakane ong kumne menta to kala kabamut naba kahima peneng kalajan kala kabamut to kala kabamut naba kahima ka peneng kalajan kini ki kentin jong Jesu ukran yangi menta namar kani ka jaj benriu kani ka jingim jongi ki briu bangi yakam yakata ngilayo pedang ya ka jingshai ngi kemen yakani henrei ka ai ka jingim jong ki jaj benriu jongi menta kai ka jingim jongi menta ka ba pau syabar ka ai kani teu Jesu khot yangi menta uang to kala ka bamut naba kahima ka beneng kalajan kam jengai kahima jong blai kam jengai hot Jesu wang kahima beneng ka don hang ne bat ngi henrei habau Jesu wang kahima ka beneng kalajan kamut ga jingim jongi ki briu ngi hab ban lej pai syakata syabeneng kam jengai namar bangim la te ban im ars pa snem karta jongi ngimla te ban im chis pa snem karta jongi don ki ba la im ya kata chis pa tamru henrei kajan bha ko henmen ko para mangangan yeng menta kumne ngai kumangadang syat dang klan henrei ngitip kumno ka jingim jongi ngi ki khna ki badang rit dang san henrei ngimtip pat ka jingim kahima jong blai kalong ka bajan kajan lada pipet ya kartaro kalong ka bajan lada pipet ya ka jingyap ru kalong ka bajan tena mar katau Jesu ukhot yangi menta pai shadien bat haba pilayo pedang yakani kabama pilayo pedang menta ya gajingim gajingkerku kaba pilayo nau blai gajingkerku ya gajingim lengba jongki kimi kikpa gajingkerku ba pilayo lengba ki meisan ki pasan ki patemen jongi ya gajinget ke bangilo pedang na ki missionary ke bali alam jangi bangilayo ikan gajingshai ke badai ukris gajingim ngilayo yakene mentapat ngi kelalong ayu Kibriu jong kane kejuk menta kilale ayu hato kidang kan mau yau blai hato kidang sengungu yau blai ya kata ka bakilio pedang kilek persya ya ublai kilek persya ya ka hok kasot kilek persya ya ka jinghikai ka tenrai ki persya ya kane kim ken badon ublai kane ken ka bau Jesu wong upen kan mau yang imenta to kala ka bamut naba kahima ka beneng kalajan ko henmen ko para kani ken ki kubor ke basai bat ke bakrau ke bakerpang hadu kata-kata na ka benta jungi baki khot yangi syakani ka jingkala te pioi upa u Jesu habaula khot yau Simon ubade Petrus yau Andreas para jungu nang taula khot yano ya ki para si para u Jacob badu Yohanes ki konjong sebedi kini kidei tang ki nong tong dokha kidei tang ki babij bathem ki bamdon jing pule jing nang jing start henrei haba kilawan kala pai show Jesu kila kalalong ki priu jong ka jing im bathamai
kajing kala ka bamut kajing kala ka bamut kadai kajing im batmai kajing im kabayadei padu play kajing man pha man miat kadai kata kajing kala ka bamut kajing man pha man miat jong kajing im man sim jong kajing adei jungi padu play kani kadai kata kajing kala ka bamut kajing pai jungi show play bantip ya ke ka bau play ule na ka banta jungi kadai kajing kala ka bamut kani kajuk ka bamanta kaperta yangi bangin kala ka bamut kakhot yangi bangin kala ka bamut ban pai show play ban pai sha kajing im ka batmai ban im ha ka hok ka sot ban im ha kajing shisha bat ban le ya kajing hikai ban im ya kajing hikai ka ba uchisu ulah hikai yangi ko hen men ko para tongin puson bat ngin tuai man kapor ban penkan mau yalade na ka banta kani bangin pai shadien ngin pai shakatan rai bat bangin aingu yau play ubala ai yangi haduk menta yakini ke baro bat bangin layo pedang yakini ke cenget kadai ke cengim ka bapura congi tongin yateli ulaong yateli mapi manga mapi yateli lang kawai lahi kentu Paulus bukut yatei cengmut hakikam kicam babha tongin don ka thong ha ka cengpha cengmiat ha ka jaj benriu ha shnong ha thau ha ka balang bat haying asem ngidoni pankan mau bangidei bandon ka jingmut ka wei ka jingmut ka jingya iet ka jingya teli ka bau Paulus ukentu yangi bat habangi don ha kani ka benta kani ka dei ka jingkala ka bamut jongi bangi la ngin sajan ha ka hima ka jong ublei ka bau Jesu ukhot yangi bangin pai shau barapor enyaro yau Jesu Christ